ktien, to ngin ïa pyrta jam, ngin ong lang haleluya. Nga don ban kren kawei ka jingkren ha kane ka por, kaba nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa baroh. Ngan pule noh na ka Baibl, ngan ym ïaid jngai shuh, ngan leit beit sha ka ktien ka jong U Blei. Nda nga pule kane baroh phi tip, tang ba ngan pule shuwa, ba ngan sa kren ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba don ha kawei na ki dkhot jong kane ka lynnong. Ka lynnong kaba 22 jong ka kitab Genesis ka dei kawei na ki jingjia ka Baibl kaba khraw palat. Te ngan pule ïa ka kaba jrong bha. Ka la jia hadien kine kiei kiei ruh ba U Blei u la tynjuh ïa u Abraham bad u la ong, ko Abraham. Bad u la ïathuh, u ong, ha khmih ma nga. Bad U Blei u la ong, shim mynta ïa la u khun, u khun marwei jong me keiñ, u Isak, ïa uba me ïeit eh, to khie leit ruh sha ka ri Moriah bad da kñia ïa u hangta keiñ kum ka jingainguh thang halor wei na kita ki lum ïa kiba ngan ïathuh ha me. Te u Abraham u la khie dang step eh, u la teh jin ïa la ka kada, bad u la shim lem bad u ïa ki samla arngut bad ïa u Isak u khun jong u. Thlieh ïa ki dieng, kita ki jingainguh thang ba ki la ïa mih noh joit, bad u la leit ruh sha kata ka jaka ïa kaba U Blei u la ong ha u. Bad ha kaba lai sngi u Abraham u la khmied ïa la ki khmat bad u la ïohi kata ka jaka na jngai. Bad u Abraham u la ong ïa ki samla jong u, sah noh phi shane lem bad ka kada. Te ma nga bad une u samla ngin ïa leit shaduh shatai bad ngin ïa mane. Hadien kata ngin ïa wan kylla pat sha phi. Ynda kumta u Abraham u la shim ïa kita ki dieng ka jingainguh thang bad u la buh ïa ki halor u Isak u khun jong u. Hynrei ïa ka ding bad ïa ka tari u la shim ha la ka kti hi, kumta ki la ïa leit baroh arngut ryngkat. Te u Isak u la kren ha u Abraham u kpa jong u bad u la ong, ko kpa jong nga. U ruh u la ïathuh, ha khmih ma nga ko khun jong nga. Hadien kata u da ong, ha khmih ka ding bad ki dieng, hynrei haei u khun langbrot ïa ka jingkñia ainguh thang? Bad u Abraham u la ïathuh, ko khun, U Blei un pynïoh lypa hi ïa lade ïa u khun langbrot ïa ka jingkñia ainguh thang. Kumta ki la nang ïa leit baroh arngut ryngkat. Ki la ïa poi sha kata ka jaka ïa kaba U Blei u la lah ong ha u, bad u Abraham u la tei ïa ka duwan hangta, bad u la buh beit ïa kita ki dieng halor, bad ynda u la khum ïa u Isak u khun jong u, u la buh ïa u halor ïa kata ka duwan halor jong ki dieng, bad u Abraham u la kner la ka kti, u la shim ïa kata ka rot tari ïa kaban pynïap noh ïa la u khun. Te u angel U Trai u la khot kloi ïa u na bneng bad u la ong, ko Abraham, Abraham. U te u la ong, ha khmih ma nga. Bad u la ong, to wat buh ïa la ka kti ha uta u samla, lymne wat leh ei ei ruh em ïa u. Naba mynta nga tip keiñ ba me tieng burom ïa U Blei, haba mem shym la bat noh wat ïa la u khun, ïa u khun marwei jong me na nga. Bad u Abraham u la khmied ïa la ki khmat, bad ha khmih u la khmih shaiñ. Ha khmih u langbrot na shadien ba la suh sat na ki reng jong u na ka bniap. Bad u Abraham u la leit bad u la shim ïa uta u langbrot, u la kñia ainguh ïa u kum ka jingkñia ainguh thang ha ka jaka u khun jong u. Bad u Abraham u la khot kyrteng ïa kata ka jaka Jehovah Jireh, kumba la dang ong haduh kane ka sngi, ha u lum U Trai yn sa ïohi ïa u. Lehse ynda nga pule kane, bun na pdeng jong phi baroh kiba shong ha ïing ruh ha kane ka por, bad ïa phi baroh ba don hangne, phi la ïohsngew ïa kane ka jingjia man la ka por ba ngi kren hangne. Katno ngut phi ngeit ba U Blei u lah ban kren na kajuh ka ktien ka jong U Blei ïa kiei kiei kiba thymmai? Haleluya. Haleluya. Hooid, ngan ym kren lut ïa kane ka jingjia mynta ka sngi, hynrei kawei kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei na ka dkhot kaba ngan pule biang sa shisien, kata ka dei ka dkhot ba 5, kaba ong, bad u Abraham u la ong ha ki samla jong u, sah noh phi shane lem bad ka kada. To ngin ïa bud lang baroh, ong, ma nga bad une u samla ngin ïa leit shaduh shatai. To ngin ïa pyrta da ka sur kaba jam, ong, ngin ïa leit shaduh sha jrong lum. Bad hangta ngin ïa mane. Hadien kata ngin ïa wan kylla pat. Phi, ka don ka ktien kaba khraw palat hangne, kaba u Abraham u pyndonkam nyngkong tam ma u ha ka Baibl. Ka dei ka kyntien kaba nyngkong tam kaba ngi lap ha ka Baibl. Bad kata ka kyntien ka dei kaba u pyndonkam u Abraham ha ka por ba U Blei u ong ïa u Abraham, shim ïa u khun uba me ïeit eh, leit sha ka ri Moriah, ha kata ka jaka men kñia ïa u ha uwei na ki lum, men thaw ka duwan, bad men kñia ïa la u jong u khun na ka bynta jong nga. Bad u Abraham u khie dang step, u teh jin ïa ka kada, u ïalam arngut ki samla, ki leit da ka kada, ki ïaid lai sngi lynti. Ynda u poi kata ka jaka kaba U Blei u pyni ïa u, u ong ïa ki samla, Shong noh ma phi shane sha trai lum bad ki kada. Hynrei ma nga bad une u khun jong nga ngin kiew shatei sha jrong lum. Nga kwah phin sngap ba. Bad ngi leit shatei sha jrong lum, ngin leit ban mane ïa U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Balei nga phah ong haleluya? Namar ka don ka jingmut kaba jylliew ha kane ka ktien. Haleluya. Ka dei ka jingsdang jong ka jingpyndonkam ïa kane ka ktien kaba u Abraham u pyndonkam nyngkong tam, ba kata ka dei ka ktien worship. Haleluya. Ka ktien worship, ka jingkren jong nga mynta ka sngi hangne ka dei, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, nud ban mane. Haleluya. Ong lang haleluya. Kane ka jingkren ka dei kaba ktah ïa phi baroh hangne. Kane ka jingkren nga nud ban ong shisien, ngan kham kren sha phi sha ka ïing ka sem. Ka jingmane ïa U Blei ka dei ka jingnud. Amen. Bad ngan sa pyni ïa phi balei nga ong nud. Namar ka ktien nud ka dei kaba phi hap ban pyndonkam ïa ka jingshlur. Haleluya. Namar ka jingmane kaba u Abraham u pyndonkam hangne, kane ka ktien, da sngap bha ïa kane. Haba u Abraham u pyndonkam ïa kane ka ktien, u ong ngin ïa leit shatei sha jrong lum bad ngin ïa mane. Ka don kawei ka picture hangne kaba nga ïohi katba nga dang pule ïa ka Bible. Wat la nga khlem pynkhreh kumta, hynrei katba nga dang pule nga ïohi. Bad kata ka jingïohi nga ngeit ka dei na U Blei ha kane ka por. Haleluya. Bad kata ka dei ba ka jingmane Blei kaba shisha kam dei kaba phi don sha trai lum, ka dei kaba phi kiew sha jrong lum. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka jingmane ïa U Blei kam dei sha trai lum, ka jingmane ïa U Blei ka dei sha jrong lum. Haleluya. Hooid, ngan ym pyni eh ïa ka worship mynta ka sngi. Hynrei nga mut ban ong ngan ym pyni eh kumno ngin ïa tem ngin ïa rwai, ne ngim don ïa kata ka message ha kane ka por. Hynrei kynmaw kane ka ktien kaba u Abraham u pyndonkam hangne ban mane ïa U Blei, u ong ngin ïa leit shatei, ngin ïa mane. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka jingmut ba ka ktien mane hangne ka pynshai ïa ngi ïa ka jingmane kaba shisha. Haleluya. Haleluya. Ngan kren lut mynta ka sngi katba U Blei u ïalam ïa nga. Ong lang amen. Ïa ka jingmane kaba shisha. Ka worship, ka true worship. Haleluya. Phi ïohi kane kaba u ong Abraham ngin leit shatei sha jrong lum ngin ïa mane, wat la sngew ei na ka praise and worship. U Abraham u khlem rah jingtem. U Abraham u khlem rah keyboard. U Abraham u khlem rah wat ka guitar kawei. U khlem rah drums, u khlem rah ei ei. Hynrei u Abraham u don ka jingsngewthuh ïa ka jingmane kaba shisha. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda u kiew sha jrong lum, u khlem rah ei ei. Kaba u rah ka dei tang ka ding, ka tari, ka diang. Bad kaba u rah sha jrong ka dei da kaba ngan sa kren shibit, hynrei kynmaw haba u Abraham u kiew sha jrong lum, u pyndonkam ïa ka ktien mane, u khlem donkam jingtem jingput, namar ka jingmane kam dei tang ka jingtem. To ngin ong lang amen. Ngan pyni shuwa kane ka por ïa ka true worship. Khnang ba phin sngewthuh baroh hangne ba kane ka jingïaseng jong ngi, sngap bha ïa kata ka ktien, ngan ai lypa kane ka instruction. Ba kane ka jingïaseng jong ngi, ba lada ngi wan jingïaseng, ba ngin sngewthuh ïa ka jingmane kaba shisha. Haleluya. Ong lang haleluya. Ba ngin ym shu mane ïa U Blei ba shu ïa bud phareng. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Ba ngin ïa mane ïa U Blei, ym dei satia ba ngin shu ïa bud tneng ïano ïano. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingshakri Blei kam dei kaba ngi imitate. Ka jingshakri Blei ka dei da ka jingpynpaw. Haleluya. Ong lang haleluya. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka jingmane kaba shisha. Sngap bha, haba u Abraham u ong ngan leit sha jrong lum, ngin ïa mane. Nga kwah ngan ong biang sa shisien, u khlem leit shatei sha jrong ban leit rwai. Haleluya. U khlem leit shatei sha jrong ban leit shad. Ong lang amen. U leit sha jrong lum ban mane. Bad ka jingmut jong ka jingmane kaba nyngkong eh, kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka worship ka involve ïa ka obedient. To ngin ong lang amen. Ka jingmane kaba u Abraham u ong hangne, Shong ma phi bad ka khadang ne. Nga bad une u samla ngi leit sha jrong lum. Ngin ïa mane. Balei? Ngan leit shatei sha jrong lum. Ngan mane kane ka dei kaba nga kohnguh ïa U Blei. Kaba mut ba ka jingmane Blei kaba shisha ka involve ïa ka jingkohnguh. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Katno ki praise and worship ki don ha ka pyrthei. Katno ki worship leader kiba biang ki don hapoh ka ri jong ngi. Nga kren general ïa baroh mynta ka sngi. Kynthup ïa kane ka praise and worship kaba don ha kane ka Grace Worship Center. Kynmaw ka jingmane kaba u Abraham u ong hangne. Kam dei satia kum ma ngi ïa mane ma ngi. Kaba u Abraham u ong mane hangne ka kynthup ïa ka jingkohnguh. Number one ka dei ka jingkohnguh. Tang ine ong lang amen. Phi kynmaw ha ka por ba U Blei u ong ïa u Saul, pynïap ïa ki nong Amalek bad khun bad briew bad mrad. Phi kynmaw na u Saul u leit u khlem pynïap, u khlem kohnguh. Bad na u Samuel u wan, u ong ïa u Samuel, me leh aïu? Namar nga ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka jingpah jong ki langbrot. U Saul u ïathuh u ong, nga la pynïap ïa baroh hynrei ki briew ki ri kiba sngaid. U Saul u ong ïa kine ki ktien. Sngap ba u ong, nga la pyndep ïa ka ktien jong U Trai. Kynmaw Samuel u ong, mem tip ba ka jingkñia, ka jingkohnguh ka kham kordor ban ïa ka jingkñia. Hallelujah. Bad ka jingbymkohnguh ka ïaryngkat bad ka jingmane Blei thaw. Sngap ngan kren kaba kham eh ha kane ka por. Lada ngi mut ban mane Blei, lada ngi khlem kohnguh ïa U Blei, ka ïaryngkat bad ka jingmane Blei thaw. Tang ine ong lang amen. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi kiba tem praise and worship. Nga kren ïa phi kiba ïalam jingrwai. Nga kren ïa ngi kiba wan jingïaseng, kiba mane ïa U Trai na ka jaka. Lada ngi mut ban mane, to ngin sngewthuh ba ka jingmane ka ktah ïa ka jingkohnguh jong ngi ïa U Blei. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Phin ym ïohi ba U Blei un sngewbha ïa ka jingrwai. Phin ym ïohi ba U Blei un sngewbha ïa ka jingtem kiba sngewtynnat. Namar U Blei u wad ïa ka jingmane kaba ktah ïa ka jingkohnguh. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ka jingkohnguh kaba U Blei u kren ïa u Abraham ka dei kaba hajrong bha ba u hap ban ai ïa u Isak ba un ïap na ka bynta na kaba U Blei u kwah ïa kata ka jingkwah ka jong u. Nga kwah ngan pyni ïa phi hangne ba phin sngewthuh ïa kane ba u Abraham u kohnguh ïa U Blei. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Wat sngew ei, ngan kren beit ïa kane kaba nga dei ban kren. Ngin check ïa ka jingrwai kaba ngi rwai hangne. Wat la ki dei ki jingrwai English kiba sngewtynnat, tang ngin da peit ba ki mih na kano ka praise and worship team. Namar ki don kaba mih na ka jingmane ksuid ruh. Ong amen ïa kata ka ktien. Ki don ki worship team kiba sngewtynnat ha ka pyrthei, hynrei kiba khlem kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei mynta katba nga dang rwai ne, nga jaw mat, nga mane ïa U Trai, nga da mane bha. Namar haba nga sngap ïa ki kyntien kiba la thaw ïa kine ki jingrwai Khasi kiba ngi rwai worship hangne, baroh ka don ha ka ktien ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ka dang lah ïa ngi ba ngi rwai ki jingrwai kiba ka rung ka ktien jong U Blei, bad ïa kaba ngi rwai sngewtynnat ïa ki jingrwai bad mane ïa U Trai, kaba ym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ka jingkohnguh ka donkam. Nga kwah phin sngap bha ïa kane kaba nga kren. Ka jingkohnguh ka dei kaba na khmat tam. Phi tip U Jisu, lada phin pule na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 2, ka Baibl ka da kren shai ba U Jisu, wat lada u long U Blei, u khlem ñiew ïa lade ban long marryngkat bad U Blei, hynrei u la pynsuda noh ïa lade, u da shim ïa ka dur mraw bad u da kohnguh ïa U Blei U Kpa haduh ka jingïap. Hallelujah. Hallelujah. Ka jingkohnguh ka dei ka jingmane kaba shisha ïa U Blei U Kpa. Hallelujah. Hallelujah. La phi wan hangne phi mane U Trai, ka ktien mane ka mut ba ngi submit lut ha U Blei, ngi bret lut ïa ki kjat ka jong U Trai. Kam dei tang ba ngi shu rwai, hynrei ba ngi jied ban ong Trai, ngin kohnguh ïa me. Haleluya. Ha kiei kiei baroh ngin kohnguh ïa U Blei. To ngin ong lang amen. Kynmaw ka jingmane ka dei kaba khraw haduh katta katta. Haleluya. Sngap ngan ong ïa phi. Ha ka jingshisha ka donkam ruh ba ngin ïa shai ïa kane. Namar nga ïohi don katto katne kiba khlem shai ïa kane. Kynmaw ka don ka jingïapher kaba khraw hapdeng jong ka jingïaroh bad hapdeng jong ka jingmane. Haleluya. Ka la dei la ka jong ka bynta. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ka jingïaroh ka dei kaba ngi shad ngi kmen ngi ïaroh ïa U Blei. Balei? Namar U Blei u leh ïa kiei kiei kiba khraw. Haleluya. Haleluya. Ngi ïaroh namar ki kam kiba khraw kiba phylla kiba u leh. Hynrei ka jingmane kam dei kata. Ka jingmane ka jong u Abraham, ym dei ba U Blei u leh kiei kiei kiba khraw. Ha ka jingshisha lei lei, kane kaba u Abraham u ong ngan mane, ka dei kaba u hap ban duh. Haleluya. Ka jingmane ka ïapher na ka praise. Namar ka jingïaroh ka dei kaba ngi ïaroh ïa ki kam kiba khraw jong U Blei. Katba ka jingmane ka dei kaba ngi mane ïa kaei kaba U Blei u long. Haleluya. Ong lang haleluya. Ba lada U Blei u dei U Blei ha ka jingim jong phi, phi wan hangne, nga kwah phin ong Trai, nga jied ba ngan mane ïa me. Haleluya. Lada ka long kumno kumno ruh, ngam tip ïa ka jingjia jong nga. Ngam tip ka jia aïu ïa nga mynhynnin mynne. Ngam tip nga ïakynduh kaba kum kaei. Hynrei Trai me la pynim ïa nga. Bad haba nga wan hangne, ym dei tang ba ngan shu ïaroh ïa ki kam ba kiba me leh. Hynrei nga wan hangne namar nga tip me long U Blei jong nga. Haleluya. Ong lang haleluya. Ba phi ithuh ba une U Blei u dei U Blei uba khraw, U Blei uba khuid, U Blei uba janai. Bad haba phi ïeng ha khmat jong U Blei, wat ap ïano ïano ruh, nai peit ïano ïano ruh, nga kwah phin ïohi ba une U Blei u dei U Blei uba khraw. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Abraham u jied ban mane. Bad haba u mane u tip ba une U Blei u dei uba khraw. Haba u pan ïa u khun, u kohnguh, bad ka jingkohnguh ka dei ka jingmane kaba shisha ïa U Blei. Haleluya. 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 Lada phi rwai shibit ynda la dep kane ka jingïaseng, ngan ïalam ïa ka worship khyndiat. Bad ynda ba ngi worship shibit, nga kwah phin bret kano kano kaba khlem pynkohnguh ïa U Blei. Haleluya. Ngin jied ba ngin kohnguh ïa U Trai. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Phi don shibun ki briew kiba ïalam jingrwai ha ka pyrthei mynta, kiba wanrah wat ïa kaba na ka pyrthei hapoh ka jingïaseng. Amen. To ngin ym pyrshang ban imitate na ka pyrthei ban wanrah hangne. Haleluya. Ong lang haleluya. Ngim kwah satia ba ngin mane ïa U Trai, ba ngin ktah ïa ka burom jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Phim tip ka Baibl ka ong mane ïa U Trai ha ka jingkhuid jong ka jingitynnad ka jong U Blei. Haleluya. Nga kwah ba ngan ïohi ba ngin ym wanrah ïa ka jingshad pyrthei hangne. Haleluya. Ngin ym leh pyrthei hangne. Ngi shad hangne kat kaba U Blei u pynkhih ïa ngi. Ngi rah ïa ki kti namar ka thoh na ka ktien ka jong U Blei. Ngi thap kti namar ka don na ka Baibl. To ngin ong lang amen. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngin ym pyrshang ban pynrung ïa ka pyrthei hapoh ka jingïaseng. Namar lada ka pyrthei ka ïoh rung ha ka jingïaseng, hangta phin ïohi ba ka ktah ïa ka burom jong U Blei. To ngin ïa kohnguh mynta ka sngi. Wat ha ka riam ka beit jong ngi, to ngin kohnguh ïa U Blei. Haleluya. Ong lang sa haleluya. Wat ha ka riam ka beit, ha ka rukom pynitynnad ïa lade. Ngam strict ïa ka riam ka beit. Tang ba peit bha kaei kaba phi leh haba ngi jied ban mane, ka mut ngi jied ban kohnguh ïa U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Ngi hap ban kohnguh ïa U Blei ha ki area kiba bun. Lada ngi jied ban mane, ngi hap ban kohnguh. Bad ngan ym lah ban kren sah ïa kata. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ngan ym kren ïa ka obedience mynta ka janmiet namar ka slem. Hynrei nga shu wanrah ïa kane ba u Abraham haba u pyndonkam ïa ka ktien ngan leit sha jrong lum ngan mane. Kaba nyngkong eh u jied ban kohnguh ïa U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Da phi ïeng ha ïing phi rah la ki kti phi rwai phi mane ïa U Trai, mynne mynstep nga rwai sah ïa kane ka jingrwai. Lehse bun na pdeng jong phi phim ju rwai, hynrei nga marwei nga rwai na ka jingrwai ïing. Nga repeat bun sien ïa kane ka por duwai step. Bad kata ka dei, nga rwai na ka jingrwai kaba ong, Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. Phi tip nga rwai sah ïa ka jingrwai. Namar nga kwah ba ngan kren ïa ka jingmane hangne. Ba haba ngi mane ïa U Blei ngin ym peit sha ki briew. Ngin ym impress ïano ïano. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ngin ym tan sha ka la jong, hynrei ngin bret lut baroh, ngin ïohi ïa ka burom jong U Blei. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ong shisien hallelujah. Kynmaw ka jingmane ka dei kaba ktah ïa ka jingkohnguh. Lyngkot katba lah namar kam dei ka Bible study, ka dei tang ka jingïaseng kaba ngi kren online mynta ka janmiet. Kaba ar nga kwah ngan ong ïa phi na kane kajuh ka ktien kaba u Abraham u ong ngan leit sha jrong lum ngan mane. Ka jingmane ka kynthup ïa ka jingkñia. Dam don jingkñia ngan ïathuh ïa phi kam dei ka jingmane. Ong amen. Lada phi wan jingïaseng ne phi rwai. Lada ym don jingkñia kam don ei ei ruh em ha khmat jong U Blei. Kynmaw ka jingmane Blei kaba shisha ka involve ïa ka sacrifice. Hallelujah. Ka donkam ïa ka jingkñia. U Abraham ngan ong biang shisien u khlem kiew sha jrong lum ba un rah jingtem jingput. U khlem ruh kiew sha jrong lum ba un rah ki cordless microphone. Hallelujah. U kiew sha jrong lum u ong ngan leit mane. Kaba nyngkong u jied ban kohnguh ïa U Blei. Kaba ar u don ka jingkñia kaba khraw. Hallelujah. U don ïa u Isak. U Isak u dei uba u ïeit palat. Kat naduh ba U Blei ruh u da ong shai shim ïa u khun jong me uba me ïeit eh. Leit sha ka ri Moriah, kñia noh ïa u hangta. Phi ngan pyni kawei ka ktien ha kane ka por, sngap ba kane kan ïarap bha ïa phi. Kane ka la ïarap ïa nga shibun. Ka jingmane kaba shisha ka dei kaba don jingkñia. Tang ba phin ym sngewthuh ngan ong na kawei ka ktien. Ka jingmane kaba shisha ka dei kaba phi hap ban duh ei ei. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ngam tip ka shai ne em sha phi kata ka ktien. Ngan sa pyni ïa phi na ka Bible. Ki briew kiba mut ban mane shisha, lada ngan pyni ïa phi ka nuksa na ka Bible, ki hap ban duh ei ei. Lada phim pat duh ei ei, kam pat dei ka jingmane. Amen. Wat mut ba ngi wan jingïaseng shu rwai, shu rwai, tang la dep rwai malu malam to, nangta dei ngin shong ba ngin ïa ïoh ei ei. Kata kam dei ka jingmane. Amen. Ngam pynïador ïa ka jingduwai. Wat kato ka jingbun ktien jong phi ba phi pan shi pan, ba phi ïathuh shi ïathuh ïa ka jingeh jong phi, ha ka jingshisha kato ruh kam da pynsngewbha eh ïa U Blei. Amen. Kaba donkam tam ïa ngi ha kane ka por ka dei ba ngin sngewthuh kaei kaba donkam ïa U Blei, ka dei ka jingmane. Bad haba ngi wan ha khmat jong U Blei, kaba nyngkong ka dei ka jingkohnguh, kaba ar ngi hap ban don jingkñia. Haba ong ka jingkñia ka mut ngi hap ban kheiñ duh, ngi hap ban duh noh kiei kiei. Hallelujah. Hallelujah. Ka jingkñia kaba u Abraham u ai sha U Blei ka dei, u hap u da jied ban duh ïa u Isak. Wat shu shim ïa kane ba ka dei kaba ngi la jia kren. Hynrei nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, kam dei kaba suk ba phin duh khun. Nga leh leh ïa ka jingpule Baibl jong nga ka long kumne. Lada jia ba U Blei u pan na u Abraham ïa u Ishmael, wat shiteng miet ruh un leit. Ynda pan ïa u Ishmael u long ka problem ha ka ïing. Ai la ngai lei lei. Hynrei U Blei um pan Ishmael. Um pan da uwei u mraw na katu ka ïing jong u. U pan da uba best tam ïa u Abraham. Bad u pan ïa kata kaba khraw tam ha ka jingim jong u Abraham. U pan ïa u Isak. Hallelujah. Katno ngut phi kwah ban mane ïa U Blei? Lada phi mut ban mane ïa U Blei, phi hap ban nud ban mane ïa U Blei. To ngin ong lang amen. Balei phi tip nga buh ine i ktien nud ban mane, namar ngi hap ban nud. Ngan wanrah ki nuksa kiba rit, ngan ym ong eh duh ban ïa ai noh ïa u khun, ïa ki khun la jong. Ynda poi sha dei shata te ym don ba treh ki u lum hi. Ne phim ong amen ïa kata. Hynrei ngan shu wanrah tang kawei ïa kane ka por. Sngap ba kawei ar tylli ïa kane ka por. Phi tip ne em ka jingmane kaba shisha ka dei kaba ngi hap ban kñia ïa kaei re kaei. Ngi hap ban duh ïa kaei re kaei. To ngin ong lang amen. Ong shisien amen. Phi tip ne em bun bah na pdeng jong ngi ngi mane ïa U Blei tangba ngi leh kumne, peit ngan da pyni ïa phi. Ngi leh kumne, ngi don kiei kiei ka jingim jong ngi kiba ngi bat beit kumne. Ma Trai ngi ong Trai ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me Trai. Ngi mane, ngi jaw mat, U Blei u ong phi mane ïa nga ryngkat bad kato, ai noh ïa nga kato. Em, kane te ym long. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ngi mane, ngi mane ryngkat bad kiei kiei. Amen. Lada ka dei ba ngin mane, ka dei ba ngin ai ïa kaei kaba U Blei u pan. Haleluia. Phi tip u pan U Blei ïa kaba khraw tam na u Abraham. Phi tip ynda phi duh ei ei ha ka jingim jong phi, ka eh palat ïa phi, hynrei lada phi jied ban mane haba phi duh ei ei, kata keiñ ka dei ka jingkñia. Ngam tip phi sngewthuh ne em ïa kata ka ktien ba nga kren. Haleluia. Ngan shu wanrah kawei ïa kane ka por. Shu buh ka khlem long kaei kaei ruh ïa phi. Phi duwai ïa kaei kaei ruh, U Blei u khlem jubab. Kat kaba phi leh ka fail. Ka wan sa ka jingeh, ka wan ka jingpang ha ïing ha sem, ki wan ki jingïaleh kiba bun, bad phi kulmar thlem. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, ka suk te ban mane ïa U Blei haba ngi biang lut na dong sha dong. Ka suk ban mane ïa U Blei, ban wan hangne ban rah kti, ban ainguh ïa U Blei. Ka suk haba kiei kiei baroh ki long smooth. Hynrei ynda haba kynrum kynram, ynda phi poi ha ka jaka kaba phi sa marwei, ynda phi don ha ka jaka kaba phim tip balei ka jia kumne ïa nga, nga shakri ïa me hynrei nga ïakynduh pynban ïa ka jingpang ha ka ïing ka sem, nga ïakynduh pynban ïa ka jingeh ha ka kam ka jam, nga ïakynduh ka jingeh ha ka jingïadei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi poi ha kaba kum kata ka jaka, sngap ba ngan ong ïa phi ha kane ka khyllipmat, kam dei kaba suk ba phin mane. Hynrei sngap ngan ong ïa phi, lada phi dei ban duh lut baroh bad phi jied ban ong Trai, ngan mane ïa me wat hapdeng jong kine ki jingeh, phin ïohi kata ka dei ka jingkñia kaba iwbih ha ka hima ka jong phi. Haleluia. Ong lang haleluia. Nga kwah phin ym tieng mynta ka janmiet. Namar nga kwah phin sngewkmen. Haleluia. Wat leit tieng ïa kane kaba nga kren. Namar nga kwah ngan kren ba haba ngi wan ban mane ïa U Blei ha kane ka jaka, next time da phi wan jingïaseng, la Tuesday da phi wan jingïaseng, peit ba don jingkñia ïa u. Amen. Ïeh noh ka jingkhlieng ha ïing ruh. Wan jingïaseng. Mane U Trai hangne. Wat kata ruh ka dei ka jingkñia, i dei langbrot barit. Ïeh ka dukan ha ïew. Te i dei blang iba la kham heh. Balei phim ong amen? Ong shisien amen. Ïeh ïa ka wedding. Ngan ïathuh ïa phi, dei ba la dang la jan mih reng. Nga kwah ngan ong ïa phi, da phi hap ban wan jingïaseng, kam dei ba phi ong mynta ka sngi te pastor nga biang, nga lait por te nga wan jingïaseng. Phi biang parking pastor? Da phim biang parking ne pastor ngam long wan. Lano phin ïa ïoh ïing mane noh shawei pastor? Namar ngi shitom ban kiew ïa uto u thiap. Sha ngan ong ïa phi, lano kiba bun bah kiba phone sha nga kiba plie namar kim sngewthuh, ngam kren beiñ. Ki ong pastor, ngi kwah palat ban wan jingïaseng to, tang ba ka shit palat ka khapngiah te pastor, ym long ban tang ban ïashong ruh. Sngew kumban ïap na rung hangto. Nga kwah ngan ong ïa phi, lada phi sngew ban ïap, dei hangta. Dei hangta ba phin ïap. Ong lang sa amen. Ong shisien amen. Nga kwah ngan ong ïa phi, jied ban kñia ïa ei. Ynda phi sngew ka met ka ñiun, ynda phim sngew laitluid, phi sngew ka pang ka met, phi sngew thaklieh, phi sngew dap ka shadem, phi sngew suh ka kpoh. Nai ong pastor mynta ka sngi pynduwai seh ba ngan khiah, ngan sa wan jingïaseng next week. Phin poi hospital pynban. Ong amen. Nga la leh ïa kata da ka phew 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 snem. Ym dei ba nga shu kren nangne shongshit. Nga la leh ïa kane man la ka sngi. Ki don ki por kiba ngam sngew long ïeng na ïing ban leit jingïaseng. Ngam sngew long ban rwai. Ka don ki sngi kiba phim ïa tip, na khot ïa nga nangne ong ha kane ka por, to ngin ïa thap kti ïa u shakri jong U Trai. Tang U Blei uba tip u shakri uba kumno. To ngin ïa ong lang amen. Bad ngan ïathuh ïa phi ba nga ïeng nangta ym don ba tip. Hynrei nga jied ba ngan ong Trai, nga dei ban kñia ïa kiei kiei. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip lada phi ïehnoh ïa kiei kiei, phi nud ban duh ei ei, bad phi jied ban mane ïa U Trai, kata ka dei ka jingkñia kaba khraw. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah ngan ïohi hangne ba ki dei ki nongmane kiba shisha. Ym dei tu ba shu leit jingïaseng tang tang ba lait por, em dei kata. Lada phi kwah ban mane, nai rwai style. Ka jingrwai style kam pat don jingmut ei ei ruh em. Ka involve shuwa ïa ka jingkohnguh. Bad kaba ar phi hap ban don jingkñia. Ong amen ïa kata. Haleluya. Ïa la ka ïeng seh, wan la ka wan jingïaseng, mane la ka mane, ïeng. Lada ka kyndrum kyndram ka ïeng, ka nang jied ban dem ka seh ban mane, ban rah la ki kti ban rwai. Haleluya. Ong shisien haleluya. Nga kwah ngan ong ïa phi ka dei kaba donkam bha kane kaba nga kren ïa phi. Bad ngan wanrah khyndiat ïa kane ka jingkñia kaba ngi donkam ban ai sha U Blei. Sngap ha, ngan ong ïa phi kane ka por. U Blei naduh ka Testament Barim u donkam jingkñia. Bad haduh ka Testament kaba thymmai u donkam jingkñia. U khlem change. Bad ai nguh ïa U Blei u ai ngi kane ka rukom ba ngin ïa mane. Tang ba um kwah da kaba ngi shu rwai style. U kwah ïa ka jingkohnguh bad u kwah ba ngi dei ban kñia ei ei haba ngi mane ïa U Trai. Haleluya. Ong lang haleluya. To ngan pyni ïa phi khyndiat ïa kane ka por, sngap ba phin ïoh jingmyntoi. Ngin pule kitab jong u Job. Nga ju sngewtynnat ïa une u Job ha ka Bible. Mynshuwa mynshuwa ngam ju pule ïa une u Job, nga ju sngewtynnat mo ba u shu pang beit. Nga pyrkhat nga ong te shu une u briew balei u leit long kumne. Nga mynshuwa ngam ju sngewtynnat namar mynshuwa ngi ïoh jinghikai ba dei ban khiah, ba dei ban riewspah. Da peit une u Job na kaba riewspah ruh u duh lut baroh. Oh, nga kum kane ngam ngeit. Na mynta ynda nga la ïaid la ïaid nga sa sngewthuh ba u Job pleng u dei u briew ba khraw. Haleluya. Haleluya. Phi tip u Job, sngap, ngan ym da pule ba ïoh ka slem. U Job u dei u briew uba, lehse ki nongthoh ki ong ba ka kitab jong u Job ka dei kaba kham rim ha ka Bible. Namar u dei, ki don kiba ong u long contemporary jong u Moses. Ki don pat kiba ong ba u Job u kham shuwa wat ban ïa u Abraham. Bad dei na kata ka daw ka kitab u Job ka jingshisha ka dei kaba rim tam. Pynban ka don hapdeng jong ka Bible. Amen. Une u briew um don Bible study. Amen. Une u Job um don jinghikai nangno nangno. Tang ba U Blei u da ai certificate ïa une u briew, u ong khmih ïa u Job. Ym don u briew ba janai ha ka pyrthei kat u Job. Haleluya. Phi tip une u briew, ngan shu pyni ïa phi khyndiat ba phin dup sngewthuh. Une u briew u dei number one, u dei u briew ba don burom tam ha katu ka por ha ri mihngi, ong ka Bible. Amen. Kaba ar, une u briew u dei uba riewblei. Ka jingriewblei jong u ka dei kaba lah da paw. Uba sheptieng ïa U Blei. Kaba lai, u Job u dei u briew uba riewspah tam. Ki shakri shakor ki bun, ka jingri jingdup ka roi, ka ïing ka sem ka biang. U don ki khun kiba bhabriew. Haleluya. Phi, une u briew u dei uba im ha ka jaka kum u syiem. u la khamtam ïa ki syiem jong ka ri mihngi, ong ka Baibl. Haleluya. Phi, ha kawei ka sngi u Soitan um lah shah ïa u Job. U leit sha U Blei. Bad U Blei mar shen ïohi u Soitan u kylli, u ong, me wan shano? U ong, nga leit sharum shaneng. Na kata ka daw nga lap na ka kitab jong u Job ba ki briew kiba shangkai shaneng sharum ki don bad u Soitan. Ong lang amen. Phi, da phi peit hangne u ong ïa u Soitan, u ong, me wan shano? U ong, nga leit sharum shaneng. Ka mut u dei uba shu shang ma kiar. Bad U Blei u ong ïa u Soitan, u ong, me ïohi ïa u shakri jong nga u Job? Ym don kat ma u ha ka pyrthei uba janai. U Soitan u ong ïa U Blei kumne, u ong, kumno un ym sheptieng ïa me haba me kyrkhu ïa u, me ker sawdong ïa u ha kiei kiei baroh? Kane ka ktien nga la ju kren, nga ïoh ka secret nangne. Dei na u Soitan hi nga ïoh ïa ka secret. Haleluya. Ba u ong ïa U Blei, kumno u Job un ym sheptieng ïa me haba me kyrkhu ïa u, bad u ong me ker sawdong ïa u bad ïa kiei kiei ki jong u. Nga lap nangne ba pleng u Soitan u la mut ban rung ha ïing jong u Job, um ïoh rung namar U Blei u ker sawdong. Haleluya. Ong lang haleluya. Na kata ka daw peit bha ïa ka ïing jong phi lada u dang ïoh rung. Peit bha ïa ym don jingker. Amen. U Blei u ong ïa u Soitan, u ong ktah ïa u, ai da kaba eh ïa u, un len ïa me. U Blei u ong ïa u Job, ïa u Soitan, leh katba me mon, khie leit, nga aiti ïa me, tang ba ïa ka mynsiem jong u wat ktah, nga bat ma nga ïa ka. U leit Soitan u ktah, ktah ïa ka jingri jingdup, ktah lut ïa ka ïoh ka kot, ha kaba khatduh, wan ïathuh uwei hadien uwei ba la ing ka lyngkha, la ing ka ïing, la pluh nangta de, ha kaba khatduh ka kyllon sa ka ïing, wan ïathuh ki ong ki khun jong me baroh ki la ïap lut. Phi, ngan ong kawei ka ktien. Ïa u briew ba duk lada u kylla duk ka dang biang. Amen. Ïa u briew uba la duk lypa lada u kylla duk kam da lei lei. Hynrei ïa u briew ba shong ha ka burom, ha ka spah ka phew ba khraw, ynda u poi ha ka jaka kaba u kylla duk, u duh lut bad khun bad kti bad kiei kiei baroh, kam dei kaba suk ïa uta u briew. Ong lang amen. Ngan pyni ïa phi ïa u Job, ba kane ka dei ka secret kaba nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi. Ba phin jop ha ka por ba phi ïakynduh jingeh. Jied ïa kane ka jingleh jong u Job. Haleluya. Haleluya. Peit ka kitab jong u Job ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule na ka dkhot kaba 20. Sngap, ka ong kumne. Ynda kumta u Job u la ïeng bad u la kad ïa la ka jaiñkup bad u la khie ïa la ka khlieh. Artylli kine ki dei ki jingleh jong ki briew ha kito ki por, kaba ki pynpaw ïa ka jingkthang bad ïa ka jingsngewsih. Ki kad ïa ka jaiñkup bad ki khie ïa u shñiuh jong ki. Don lei lei kiba sleh syndon da u dpei. Namar balei? Ki pynpaw ïa kata ka jingsngewsih jong ki ïa kaei kaba ki ïakynduh. U Job u kad ïa la ki jaiñ, u khie ïa la ki khlieh. To ngin ïa bud lang bad nga ïa kane ka dkhot bad nga kwah ngan pyni ïa phi. To ngin ïa ong lang. Ong, u la hap dem ha ka khyndew. Haleluya. Haleluya. To ngin ïa ong shisien. U la hap dem ha ka khyndew. Phi peit, wat shu pule stet. Ynda u kad ïa ki jaiñ, u pyni ïa ka jingkthang. Khie ïa ka khlieh namar ka jingsngew jynjar kaba u ïakynduh. Ban express ïa kata ka jingïakynduh, ka jingshem jong u, u tar ïa ki jaiñ, khie ïa ka khlieh. Bad u hap dem, ka Baibl ka bud ka ktien hap, u hap dem ha ka khyndew. Ka mut ki jingjia ki pyndem ïa u. Amen. Tang ba haba ki jingjia ki pyndem ïa u ha ka khyndew, to ngin ïa bud lang bad nga ïa kane ka ktien, ong, bad u la mane. Ong, ngam tip phi shitrhem ne em ïa kata ka ktien. Bad u la mane. Nga sngew lyngngoh ïa kane haba nga pule Baibl. Haleluya. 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 Ha ka jinglong briew. Sngap, ngan ong ïa kane ka ktien. Ha ka jinglong briew, Ym lei lei lada u Job u janai katno katno, ynda wan ka jingeh u dei tang briew. U kah la ki jaiñ. Khie ka khlieh, kane wan na pdeng jong phi, ynda wan ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, ka don kane ka por kaba phim sngew lah ïeng. Ki don kiei kiei kiba pyndem ïa phi, kiba phim lah ïeng beit bad U Blei. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ïa u Job, ba u Job, wat lada kiei kiei ki pyndem ïa u ka khyndew, pynban une u briew u jied ba un mane ïa U Trai. Haleluya. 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 Phi ïohsngew ne em ïa kane ka ktien? Haleluya. Ba wat lada kiei kiei ki jia ha ka jingim jong phi, wat lada phi poi ha ka jaka kaba kaba phi sngew kumba phi la dem hapdeng jong ka jingeh, phim lah ïeng. Tang ba kawei kaban jop ha ka jingim jong phi ka dei, kan dei ka atiar kaba khlaiñ ïa phi, ba lada phi pynmlien ban mane ïa U Blei wat hapdeng jong ka jingeh, U Blei u dang da lynti. Ong lang amen. Ong shisien amen. Nga kwah ïa kata mynta ka sngi ba ngan hikai ïa phi ha kane ka por. Da phi wan ban mane Blei ha kane ka jaka, nga kwah phin mane, ym dei ba biang kiei kiei, hynrei ka dei ka jaiñ, khie ka khlieh ruh ym lei lei. Tang ba wat leit kynriah na kaba mane ïa U Blei. Balei phi tip? U Job u khlem shakri ïa U Blei tang namar ba U Blei u kyrkhu. U mane ïa U Blei namar u ithuh ba U Blei u dei U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong shisien haleluya. Phim tip shuh balei ka jia. Phim sngewthuh shuh kaei kane nga ïakynduh. Phim tip shuh ngan leh sa kumno. Lada phim tip shuh kumno ban leh, balei phim ong Trai, ngan mane ïa me. Haleluya. Haleluya. Lada phi jied ban mane ïa U Trai hapdeng jong ki jaka kaba eh, kata ka dei ka jingkñia. Ong amen ïa kata ka ktien. Phi ïohi u Job hangne, u hap ban duh haba u mut ban mane Blei. Wat leit mut ba u Job u mane hangne ba u biang. Haleluya. Haleluya. U Abraham u hap duh ïa u Isak bad u ong ngan mane. U Job u duh lut kiei kiei bad u jied ban mane. Dei na kata ka daw nga ïohi pleng, pleng ynda ngi mut shisha ban rung sha ka jingmane kaba shisha ïa U Blei, ngi hap ban duh ïa. Ngam kren hangne ba phin duh lut ïa ka jingkyrkhu, ngam kren, hynrei ngan pyni shuwa na ka Baibl. Haleluya. Haleluya. Ba lada phi duh ïa ka jingim, ka dei ka por ba phin pynpaw ba phi shaniah ïa U Blei da kaba phi mane. Haleluya. Ong seh haleluya. Mane ïa U Trai. Nga nud ban ong u Soitan u la peit bha ïa u Job ynda haba u tar ïa ki jaiñ, ynda u khih ïa u shñiuh, nga tharai ïong na kyndong u la leh lypa kumne te. Hangne mynta ka sngi te in sa tim ïa U Blei. Ini mynta i leh riewblei hangne te. Hangne te. In sa bakla hangne. Ynda u peit u la dem lei lei khyndew, ong hangto i la kut. Ynda u dem u ïohi pynban ba u dang mane ïa U Blei. Ka pynjew ïa u Soitan. Haba u peit ïa u Job u ïohi ba u dang mane ïa une U Blei. Balei phim ong jam amen? Ai ki briew kiba don sawdong jong phi, ynda ki ïohi ba phi la shakri katne, hynrei phi ïakynduh shibun kiei kiei, ynda ki peit ba phin pep jingïaseng, ba phin ym treh shuh ban mane U Blei, hynrei ki ïohi ine i mih shi mih, i leit shi leit, i rwai shi rwai, i mane shi mane, nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kin sa thait. Bad phin ïohi ba u Soitan ruh u thait. Haleluya. Phin sa ïohi ba kata ka dei ka jingkñia kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah ngan pyni ïa phi kane ha kane ka por ba phin sngewthuh ba pleng ka jingmane ka dei kaba ngi hap ban duh ei ei. U Abraham u duh ïa u Isak. Ngan sa pyni shadien. U Job u duh lut ïa kiei kiei, u jied ban mane. Haleluya. Ngan ym pule shuh na ka Baibl, phi la ïohsngew barabor. Man la ka por u Jisu bad ki synran ki leit ha ka ïing jong ka Mary, ka Martha bad u Lazarus. Amen. Ha ka jingpule Baibl jong nga nga ïohi ki leit man la ka por. Nga lei lei nga ong kumne, 13 pliang. 13 pliang. Shu man la ka por, ka hap khlieng, ka hap pynkhreh bam, 13 pliang. Kaei phi ka bam khñium? Ong lang amen. Phin hap sait tiar man la ka por, na wan wan kine. Hap shet ka bapli Martha. Bad kine ïa mih ki sa 13 pliang. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por, kam dei kaba suk ïa ka Martha. U Jisu rung ka welcome ma ka, hynrei ka Mary ka ïohi ki pliang baroh. Te ka daw mynne nga ong ïa phi, wat kaba phi ïeh noh ïa ka jingkhlieng ruh ka dei ka jingkñia. Ong lang amen. Ka ïeh, ka shong ïa ki kjat jong U Trai bad ka shahshkor ïa ka ktien jong u, ong ka Baibl. Bad U Jisu u ong, Martha, Martha, pha khuslai shaphang ka jingbun kam jong pha. Hynrei ka Mary ka la jied ïa ka bynta kaba bha, ïa kaba ym rong noh na ka. Tang kawei kaba donkam. Haleluya. Tang ngin ong lang, tang kawei kaba donkam. Haleluya. Haleluya. Phi hangne phin sa ïohi ïa ka jingshisha. Nga lap ba haba nga pule kane nga lap da kumne mynta. Mynta kine ki sngi nga pule kane nga lap biang, nga ong, oh, pliang ka jingmane ka dei ba ngi hap ban duh ïa i. U leit ïa kane ka ïing u peit, Martha la ka bun kam, ka kñium ruh, ka nud sa ban wan complain ha khmat jong u. Tang kane kawei marwei kaba shong kaba mane kaba sngap ïa nga. Lazarus tip shano u don. Namar khlem record ïa u Lazarus ha ka lynnong kaba 10, dkhot ba 38 jong u Lukas, khlem record. Ngam tip shaei u shang. Bad U Jisu ha ka jingshisha u ïeit palat ïa kane ka ïing, u kwah ïa kane ka ïing ba kin dei ki nongmane Blei kiba shisha. Haleluya. Ha kawei ka sngi u kwah ïa ka jingmane. U leh kumno? U khlem leit shuh. Ynda khlem leit shuh, phi pule u Ïoannis lynnong ba 11, u ïoh pang u Lazarus. Ynda ïoh pang ki phah khot ïa U Jisu. Phi la tip ïa kane, nga shu ïathuh khyndiat. Phah khot ïa U Jisu, U Jisu khlem wan. U ïeh. Phi tip u ïeh balei? U ïeh haduh ba kane ka ïing kan duh ei ei. Haleluya. Abraham, me hap duh ïa u Isak shipor. Job, me hap duh wat ïa ki khun shipor. Martha, Mary, pha hap duh shipor ïa u Lazarus. Namar lada khlem duh ïa i, ka jingmane kam dei ka jingmane. Haleluya. Ong lang haleluya. U ïeh. Nga shait sngewbang ïa kane ka jingjia haduh ba ngam tip shuh katno spah sien nga la kren ïa ka. Ba U Jisu u khlem leit. Tang ban leit ïoh tep ruh u khlem leit. Ynda la tep saw sngi u ong ïa ki synran, ïa kaei ngin ïa leit? U ong ngin leit kyrsiew ïa u paralok jong ngi. Uwei na ki synran u ong lada u ïohthiah te un thiah. U Jisu u ong em, u la ïap. Nga kmen ba ngam don hangta. Haleluya. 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 Don kiei kiei kiba phi duwai Blei u khlem jubab. Phi khot Jisu um wan. U ïeh ïa phi. Kulmar thlem. Ka Martha ka Mary kulmar artat thlem. Nga tharai ka Martha ka pyrkhat beit, katto phew sien nga sait tiar. Katto phew sien nga leit thied doh. Nga pynkhreh bam. Mynta ngi don ha ka jingeh u khlem wan. Bad khui ka shong ïing. Ka Mary ruh ka khia beit thlem. Bad ka nang pynkulmar shuh shuh ïa kane ka ïing. Ba don ba wan ïathuh ba u wan. Hadien saw sngi ba la tep ïa u Lazarus. Ka Martha mar syn tip ba u wan ka ïeng. Ngan ïathuh ïa phi. Ba bun bah ki Khristan ki long kum ka Martha. Amen. Katne nga la shakri ïa me, mem tip ïa nga. Don te bym nud kynroi ïa U Blei, ki kynroi ïa ngi. Phi tip em pastor, don ba ong ïa nga. Nga la leh lut kaba phi hikai ma phi baroh. Ong nga poi ka jingeh da ki ong kumta. Baroh kato ka voice message, baroh kato ka online service, baroh kato ka jinghikai, nga la leh lut, hynrei u khlem jubab ïa nga. Sa kaei de? Nga don kawei ka sngi nga shu ong beit tang kumne, iwei i briew nga ong kumne, nga ong, nga ngam tip, nga la pynduwai to ka shong ha u ka jubab, jubab, ngam tip, tip shuh mo. Phi, ka don ka por ba ka Martha ka poi ïa kaba kum kata ka jingsngew bad ka ïeng joit, mar syn tip ba wan, u khlem wan rung ruh ha ïing, ka ïeng joit ka leit bad ka ïohi ïa u Jisu, mar syn poi hajan, nga pule Baibl nga ïohi ka leh ne. Mar syn poi hajan ka sumar kti beit. Ba men da wan na kato ka por ba ngi phah khot ïa me. Kata tu Lazarus dang don. Shai me ja. U ong da ka ktien kaba jem u ong, Martha, pham tip ba lada phan ngeit mynta phan ïohi ïa ka burom jong U Blei. Ka ong nga ngeit ba un mihpat ha ka sngi kaba khatduh. U Jisu u ïohi ba ka Martha kam peiphang. Sha ngan ong ïa phi, lada phim ju mane ïa U Blei, phin ym sngewthuh ïa U Blei ha ka jingeh. Ong sa shisien amen. Sa peit bha ki briew kiba long panic ha ka por ba ka jingeh ka wan, ka dei ba kim ju biang ka jingïadei jong ki bad U Blei. Phim ong amen ïa kata ka ktien. Nga la ïohi wat ha ki jingshakri kiba bun kiba nga ïaid, nga la ïohi ki briew bun bah kiba long panic ynda ba ki jia kiei kiei. Ong lang amen. Nga ainguh ïa U Blei ïa kata ka liang. Imat ba nga la kham ïaid nga tip ba la ïaw ne tip no ne. Mo shu ong noh teng teng nga shait tieng ïa kata ka ïaw. Ma teng teng nga sngew kumba nga ïaw ruh kumno re. Ma ngam da khih than ïa kiei kiei. Amen. Dang mynne ruh don ba phone sha nga, mar syn mih nangne mynstep ki mih jingduwai. La ïa phone sha nga ar ngut lai ngut. Pastor, ki pulit ki la ïeng te ki la ker lut baroh, kam shah ïeng kali shuh. Ngi dang mut ban ïa duwai noh ïeng. Nga shu ong to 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 ngan sa phone ma nga. Nga phone shane shatai nangta de tang kumto shiphang ngi ka la ïoh phone biang ba ki ong ki la weng. Bad nga kwah ngan ong ïa phi. Nga ong kumne, Trai, kato ka jingïaseng ruh kam dei ka jong nga, kato ka traffic ruh kam dei ka jong nga, ka dei ka jong me Trai kato. Me tip ïa me shu nga, nga shu mane beit ïa me. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Phi, lada phim long panic phin ïohi U Blei un jubab. Da phi long panic phin ïohi U Blei um pat jubab ïa phi. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Kamat kamat ïa ja sa kiei kiei, kamat ïa dep shito. Ngan kren na ka ktien kaba khor. Ong beit kumne ïa u Soitan, ong ma ïa dep. Kan da jia kaei kaei ym lei lei. Jied ban mane. Lada dei ban mane, mane beit ïa U Blei. U Blei u ong ha ka kitab Salm lynnong ba 46 u ong, shu ithuh, be still and know that I am God. Hallelujah. Shu sngap jar ha khmat jong nga, ong U Blei. Tang ba nga kwah ba phin ithuh ïa nga ba nga long U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Sngap ngan pyni ïa phi ïa kane ka ïing jong ka Mary, Martha bad u Lazarus. Nga sngewbang bha ïa kane ka ïing, ngam tip balei. Nga da sngewbang shisha, ki don kiei kiei kiba khraw. Hallelujah. Hallelujah. Ynda U Jisu u ïakren bad ka Martha, ym ïasngewthuh, u ong khie leit noh. Ong khie khot ïa ka para jong pha. Ka Martha ka mih da ka jingdon ka leit ka ong, u la phah khot sa ïa pha. Ka Mary ka ïeng bad ki Jiw ruh ki ïeng lang. Bad ki ïeng ki pyrkhat ba ka leit sha lum jingtep ba kan ïam. Hynrei ka Mary ka leit sha U Jisu. Ynda ka leit, da phi pule lynnong ba 11, nga sngewtynnat ba ka Baibl ka ong. Sngap ba ngan kren khyndiat ïa kane. Ka leit ryngkat bad ka jingsngew pisa namar ka jingduh ïa u Lazarus. Kaba ar ka dei ka jingsngew lyngngoh balei u khlem wan. Kaba lai balei pat u wan. Amen. Te balei khlem wan, te balei pat mynta wan. Tang namar ba u phah khot ngan leit. Ynda ka leit, ka don jingïapher kaba khraw hapdeng jong ka kmen bad ka para. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ka Mary ynda ka poi. Sngap ngan da pyni ïa phi kumne. Ngan da ïeng nangne. Shu buh Jisu don kum nangthie. Ka wan ka Mary ka ïaid ryngkat bad ka jingkhia, ryngkat bad ki ummat. Ka wan ryngkat bad ka jinglong confusing, ka jingkulmar, ka jingmut. Ynda ka wan hajan jong u Jisu. Namar ka tip ba u dei U Blei. Ka la ju mane ïa u man ba wan. Phi, ka connection hapdeng jong ka Mary bad u Jisu ka khlaiñ. Automatically ngan buh da kata ka ktien. Namar ba ka la ju mlien ban mane ïa u Trai. Wat lada kam sngewthuh ei ei ruh em. Hynrei ynda ka ïohi hi ïa u Trai, ka mane ïa u. To ngin ïa ong lang amen. Ong kham jam amen. Nga kwah te phin pynlong ïa ka jingmane ka lifestyle jong phi. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ba wat lada nga khlem khiah haba nga duwai, tang ba ngan mane. Wat lada nga khlem ïoh ïa katu kaba nga pan, tang ba ngan mane. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ong shisien amen. Wat lada nga khlem ïohi lut ïa kaei kaei ruh kaba nga ngeit, tang ba ngan mane. Phin ïohi kata ka dei kaba ktah palat ïa ka dohnud jong U Blei. Hallelujah. Ka wan hajan ka dem na ki kjat jong u bad ka mane. Ynda pynïeng ka kren ki juh ki ktien kumba kren ka Martha. Bad u Jisu ïam. Hallelujah. Hallelujah. Phi tip ka jingmane Blei ka dei ka affect ïa U Blei dei ynda haba phi duh ei ei. Amen. Ong lang amen. Ka ktah ïa U Blei ïa u Abraham dei ba u duh ïa u Isak. Ka ktah ïa U Blei haba u Job u duh noh ïa kiei kiei. Bad kine ki briew ki dei kiba nga pyni ïa phi ba baroh lai ngut kine ki briew kynthup bad ka Mary ki dei kiba poi ha ka jaka kaba ka jingpyrkhat jong ki ka la kut. Hynrei ki jied ban mane. Bad dei na kata ka daw sha ngan kren ïa phi ha kane ka por. Lada ka long kumno kumno ruh, to ngin ong Trai, me long U Trai jong nga, U Blei jong nga, uba nga la jied ïa kaba ngan shakri ïa me. Ngan mane beit ïa me, haba rang, haba slap, haba dum, haba shai, haba tlang, haba lyiur. Ngan mane ïa me ha ki por baroh. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ong lang hallelujah. Ka don ki por ba phi ïa mane da ka dohnud kaba lwet. Ka don ki por ba phi ïa ban ong, He is Lord. He has risen from the dead. And He is Lord. Phi tip balei nga rwai kata ka jingrwai? Ki don ki por ba nga ong Trai, hapdeng jong kine kiei kiei baroh, Trai, me long U Trai. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Ngam tip phi la ju poi ne em ha ka jaka kaba phi duh ei ei. Hynrei phi jied ban mane. Bad haba phi jied ban mane, kata kan ka dei ka jingmane kaba shisha. Hallelujah. Ong lang seh hallelujah. Kane ka jingmane ka ïalam sha ki kam ba. Dei ne ym dei ne kata? Ka jingmane haba phi duh ei ei ka ïalam sha ki kam ba. U Abraham u ïoh biang ïa u Isak. Hallelujah. U Job u ïoh biang baroh kaba u duh. Amen. Ka Mary ka ïoh biang ïa u Lazarus. Phin ym ïoh ei ei da kaba phi khñium. Phin ym ïoh ei ei da kaba phi ïam sngewsih. Phin ïoh ei ei lada phi jied ban mane ha ka por kaba phi duh ei ei. Namar phin ïohi une U Blei u dei uba lah ban restore. Ong shisien hallelujah. Ong lang hallelujah. Ong nga kmen ïa kaei kaba nga kren mynta ka janmiet. Namar ka dei ka lifestyle ïa ka jingim jong nga. Hallelujah. Nga dei u briew ba ïeit ban mane. Hallelujah. Nga mane tang namar ba nga biang. Nga mane ïa ki por kiba eh. Bad nga ïohi kumno U Blei u pynkylla ïa ka situation sha kaei kaei kaba khraw. Hallelujah. Kawei kaba ngan kren ïa phi ha kane ka por ka dei, haba u Abraham u ong ngan kiew sha jrong lum, ngan mane. Sngap bha. Tang ngin ïa bud lang. Tang ngin ïa bud lang ïa kane. Ong ngan kiew sha jrong lum, ngan mane. Sngap, u ong ïa kine ki ktien. Bud nadien jong nga, ong, ngin ïa wan kylla biang. Hallelujah. Ka point jong nga kaba khatduh ba ngan kren, ka jingmane Blei kaba shisha ka dei kaba involve ïa ka jingngeit. Tang ine ong lang amen. Da phi mane ïa U Blei da ngeit. Haleluya. Da phi mane da ngeit, wat mane ryngkat bad ka jingbymngeit, bad ka jingartatien. Mane da ka jingngeit. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip dei da ka jingngeit ba ngi pynsngewbha ïa U Blei. Katno ngut phi kynmaw ba U Blei u ong ha ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 11 dkhot ba 6. U ong, u ong ïa kine ki ktien, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ka dei uta uba wan hajan jong U Blei ban ngeit ba u don, bad ba u long uba ai nong ïa kita kiba wad ïa u. Haleluya. Haleluya. Lada phi rah kti ha kane ka janmiet, rah da ka jingngeit. Lada nga kren ïa kane ba ka jingmane ka dei ka jingngeit, kan ïarap ïa phi shibun mynta ka janmiet. Katno ngut na pdeng jong phi phi mane Blei da ka jingsngew? Ba bun ba hangne. Wat lada phim ïathuh ïa nga, nga tip baroh hangne phi shakri Blei kham bun hi dei da ka jingsngew. Ka dei ne ym dei? Don ki briew kiba shu long sensational kumto, ki shu mane da ka jingpynkhih, da ka jingsngew. Phi tip ka jingmane Blei ka dei kaba involve ïa ka jingngeit. Haleluya. Ngan wanrah khyndiat ïa kaba long practical. U Blei un ïalam ïa phi ha ka jaka kaba haba phi dang shu sdang mane ïa U Trai, phi shem ïa ka presence ka jong U Blei ba ka khlaiñ katta katta. Phi shem ba kato ka presence jong U Blei ka ïalam ïa phi sha ka jingpynsleh. Amen. Bad nangta phi dap da ka jingshitrhem, da ka jingïeit ïa U Blei. Phim kut shuh ban mane, phim thait shuh ban rwai, phim ngiah shuh ban leit jingïaseng, phim ngiah shuh ban pule Baibl. Phi sngewbang beit ban mane namar ka don beit ka presence jong U Blei. Ainguh ïa U Blei ba phi ïaid lyngba kata. Tang ba wat leit klet, un sa ïeh ïa phi. Peit sha nga, peit sha nga, nga kwah ngan da kren ïa kane. Ba u Soitan un ym ïoh. Un sa ïeh ïa phi. Shipor un ïeh. Ha ka jaka kaba phin tyrkhong. Ong lang amen. Ba phi pyrshang rwai kumba ju rwai, phi pyrshang shri ruh ba phin ïam. Hynrei ym don ummat. Ne phim ong amen. Bad phi pyrshang ban leh kumba ju leh, hynrei ym ïakynduh. Bad phi phone sha ki pastor. Pastor, nga mynta nga sngew kumba U Blei u la kynriah na nga. Nga duwai ruh ym sngewthuh sngewthaw. Nga shakri U Blei, ngam don jingpynsleh leh pastor. Khlem khynñiuh shuh kumto. Ong lang amen. Nga kwah ngan ong ïa phi, ynda phi poi ha ka jaka kaba phi phai shano shano ruh, ym ïohsngew, phi la rah kti ruh ym ïakynduh U Blei, phi la dem khohsiew, phi la duwai ruh ym ïohsngew. Dei na kata ka daw ka jingmane kaba shisha ka donkam ïa ka jingngeit. Haleluya. Da phi ïohsngew ne phim ïohsngew, mane ïa U Blei da ka jingngeit. Haleluya. U don bad phi. U khlem ïeh ïa phi. U khlem kynriah na phi. Ka jingpynsleh ka don bad phi. Tang ba um shah ba phin shakri ïa u da ka jingsngew. Haleluya. Ong lang haleluya. Nai leh shongshit tang ba phi ïohsngew teng teng. Bad ha kawei phim ïohsngew, ha ka sngi phim ïohsngew. Bad don ruh kiba la kham leh san kumto kiba ong, ni mynta ka sngi te ïalam jingrwai te ïalam te. Ym sngew don Blei phi. Ka don kawei ka sngi pat de, ïalam jingrwai mynta ka sngi te phi bum bum beit. Phi wat leit poi kum kata ka jinglong mynsiem. Ong lang amen. Wat leit duwai kum kata ka jinglong. Haleluya. Trai, nga mynta nga wan hangne, phah kren ïa nga hangne, nga dei program ma nga hangne. Nangta dang ong ni nga mynta ka sngi tip. Ma ïa i lok la jong ong. Ni ngi leh nangta ngi phone noh i pastor Senate ne. Ni nga mynta ka sngi ngam sngew don jingpynsleh. Ngan ïathuh ïa phi, ynda ngam treh, U Blei ym dei tang ba un pynsah shiteng lum, sha trai seh un buh. Namar U Blei um ju kwah ba ngin shakri da ka jingsngew. U kwah ngin shakri da ka jingngeit. Ong haleluya. Ong lang haleluya. Ki don ki por kiba U Blei u long teng teng, U Blei u long ba kum, u long funny U Blei. Haleluya. Don ki por kiba ngam sngew long, kumno kumno ruh ym sngew long, duwai ruh ym sngew long. Leh kumno kumno la duwai thylliej ruh ym thylliej. Amen. Nga la leh ruh ka jait pa ka jait. Kum ha kata ka sngi ruh nga da ïoh khnang ïa ki phone call. Ba ong, Pastor, wan kloi seh. Nga ong, balei? Une u para jong ngi u ïoh kynja ksuid kaba itieng. Ngi la ïa duwai baroh shi miet um lait. Wan seh, Pastor. Ne nga sngew kumne ong. Te balei kum leit shim number phone jong nga? Namar nga ïa lade ruh ym sngewthuh, sngewthaw. Leit duwai seh uta u ksuid tip kumno. Amen. Dei kum ha kata ka sngi ba U Blei u pynkhih ïa ki briew ba kin phone. Bad ynda nga mut ban wad excuse ruh ym don da kawei pat, ki bapli mo. Ki peit peit sha ngi kum ki pastor. Nga hap leit. Tuin tuin, ym dei ka leit stet ruh. Ynda nga leit, peit uto ba pang ksuid te kata te nga la mlien, ngam ju kham peit. Haleluya. Ngam ju peit uto ba pang ksuid. Ngam ju peit tad khyndiat ruh. Ynda nga peit ki briew wan leh lemir ngam ju peit. Namar nga ïohi beit ba ki dei kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ngam peit tu ka jingleh ka jong u Soitan. Kynmaw sa ba nga leit da ka jingngeit, nga ong, mynta ka sngi kane ka ksuid ka dei ban mih. Beh ka kyrteng ka jong U Jisu da ka jingngeit. Ong, nga ïohsngew ruh beit bum. Ka don jingpynshlur. Ka la ñiar tu ka ksuid ka phet noh syndon. Ki ïa ong baroh shi ïing, ki ong, u ne tu u pastor. Ym don ba tip, shi kynta, shi mong no, 10 minit shuwa te ym dei ei ruh ïa. Ong lang amen. Phi dei na kata ka daw. Phi lada phi ong ngam sngew. Ym don jingdei bad U Blei. U Blei wad ïa ki briew kiba ngeit. Haleluya. Nga sngewtynnat ba ïa u Abraham u ong, shong ma phi bad ka katdai shane shapoh. Nga bad une u samla ngin kiew sha jrong lum, ngin ïa mane, bad lada nga leit sha jrong lum, ngan leit mane, ngan sa duh ïa une. Khlem ithuh, tang ba hapoh ka mynsiem u tip ba ngan pynïap ïa une. Tang ba nga da ngeit ba lada nga pynïap ruh, un sa pynim pat. Haleluya. Ka jingmane Blei ka involve ïa ka jingngeit. To ngin ïa ong lang amen. Ong, nga kwah mynta ka sngi da phi mane U Trai. Balei phim ïohi kumta ïa U Blei, ba U Blei dei uba khraw. Haleluya. Nga duh kiei kiei ngan mane beit ïa U Blei. Namar un ai. Haleluya. Nga duh Lazarus ngan mane. Namar u lah ban pynmih pat. Nga duh ïa u Isak ngan sei beit ka tari, ngan pynïap beit. Haleluya. Haleluya. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, shuwa ba ngan pynkut kane ka jingkren, ngam lah ban wanrah lut ïa phi ka jingmane kaba shisha. Hynrei nga ngeit kine ki point kin ïarap ïa phi mynta ka sngi. Haleluya. Ba ka jingmane ka kynthup ïa ka jingngeit, ïa ka jingkohnguh. Kaba ar ka kynthup ïa ka jingkñia kaba biang ban duh. Bad kaba lai ka kynthup ïa ka jingngeit. Haleluya. Haleluya. Ngeit beit ba U Blei un leh kiei kiei kiba khraw. Mane ïa U Trai. Haleluya. Mane ïa U Trai, mane ïa U Trai, mane ïa U Trai. Mane ïa U Blei, mane ïa U Blei. Phi tip balei nga ong kumta? Namar nga kynmaw ha ki por kiba nga ïaid ha ka jaka kaba eh, ba nga jied ban mane, nga jied ban mane. Haleluya. Haleluya. Nga jied beit ban mane, ngam tip shuh duwai, ong sa kaei ruh ym tip shuh. La duwai, kato kaba ong ka jingjngem snam lei te la thait. Amen. Nga jied ban mane. Nga jied thuh barabor ïa kane. Shuwa ba ngan pynkut, nga ïohi ki kam ba ïeng kiba jia ki da khraw shisha ha ka jingim jong nga. Haleluya. Nga la da ïohi da la ka jong ka khmat bad ka don ka por kaba nga shait ong, lada don ki briew kiba ong bym don shuh ki kam ba, ka pynsngewsih ïa U Blei. Balei phim ong jam amen? Nga ïohi ba U Blei u leh kam ba ym dei shabar, kham bun nga ïohi ïa la ka jong ka ïing. Haleluia. Ka don ka miet kaba nga peit, mo, nga wan mynmiet kumto. Shu man la ka miet da ki bnai kajuh shi kajuh. Shu i kumba in ïap noh hi ine i lok jong nga. Da kumba in ïap shisha hi. Nga la duwai haduh ba nga la thait. Phi lap ne em ba teng teng phi duwai haduh phi la ngiah. Amen. Ka don kawei ka miet ngan ïathuh ïa phi. Ka wan ka jingpynkhih na U Blei shiteng miet. Nga ju ïathuh ïa kane barabor. Ha mynta ka sngi ngan ym duwai shuh. Ngan pyntreikam ïa kane kaba nga kren mynta ka sngi. Nga sei lut ïa ki cushion baroh ba don ha kamra shongkai. Namar i don ki briew ba shong shapoh kato ka por. Siang da kato ka cushion shibun. Nga loit ki juti ïa nga jrong jong ki cushion. Bad nga sdang ban rah ki kti sha U Blei. Nga khlem peit shuh ïa kata ka jingpang, ïa kata ka ei ei, nga peit sha ka jingkhraw jong U Blei. Bad nga sdang ban shad ha khmat jong U Trai. Nga shad jan shiteng miet. Ban peit ki briew nong la bieit u briew. Hynrei nga kwah ba ngan jied, ba ngan mane U Blei. Haleluia. Phi tip ka jingpang ka long serious haduh katta. Bym long tang ban pynkhih tang ine i shympriah kti ruh. Ym long tang ban leh kumno kumno ruh. Next day ki don ki paralok kiba wan ha ïing. Ki pynlong jingduwai, nga kynmaw ka dei ka Sunday. Nadep ki ïaleit noh. Nga kynmaw sa. Ba nga dang shong hapoh ïing shet ja. Ryngkat bad ki khun. Ngam pat ju ïohi ha ka jingim jong nga ïa ka miracle kat kato. Kaba jia ha kajuh ka por. Haleluia. Khlem da ktah da ka kti briew. Khlem da dih dawai. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Nga ïohi ïa ka kambah kaba khraw shisha. Bad nga pyrkhat, ong Trai, kumno ka jia kane ka kambah. Ba ki sarew baroh kiba mong shane shane ki hap lut ha madan. Da ki khmat nga ïohi ba ki hap ha madan. Bad nga da ïohi ïa ka ksang kti ka jong U Blei kaba khraw. Na nga pyrkhat, pyrkhat, ong Trai, nga la duwai katto me khlem leh. Balei mynta ki shu wan te ki briew ki shu rwai na ïing ki shu duwai. Ki leit noh, hynrei ka kambah ka jia. Nga kynmaw ba pleng nga la jied ban mane U Trai. Haleluia. Ong lang haleluia. Wat leit complain ïa U Blei. Da phi poi jingpang ruh nai ud na khmat jong U Blei. U Blei u tip ba phi pang. To ngin ïa ong lang amen. Ka mon jong u ka dei ban pynkhiah. Haleluia. Phi dei ban don jingngeit haba phi mane. Haleluia. Phim tip ha ka jingmane lada phi nang ïa kane. Ban jied ban kohnguh ïa U Blei. Ban jied ban ong Trai ngan don ei ei ba ngan kñia. Bad lada phi jied ban ngeit. Wat hangne mynta ka sngi. Lada phi don jingpang phin khiah. Mano ban ong amen. Kano kano ka jait jingpang kan khiah. Haleluia. Phim ngeit, phi ngeit ne em mynta ka sngi? Phi ngeit ne em? Haleluia. Ngan khot ïa ka praise and worship ha kane ka por. Sngap ha ïa nga ngan kren khyndiat katba ki dang wan.